Jengu kom unang sispa jangi. Tungi duai bo play jangi un pendap janai yang kini ke pasca jang ke jing penim sya ke jing sispa ke bapura. Daisan ke jing puri ke meningkau. Kajimpuli na kitab Genesis. Hagabas daw, ublay ula tao iki beneng baka kendo. Ka kendo ka long ka baklemdur baka basuda. Baka jingdum ka latap klop ya ka duryaw ba. Bad umensem ublay ulaki halor ka sla jong ki Bad ublay ula ong tulong ka jingshay. Baka jingshay ka lalong. Ublay ula yo I baka jingshay ka long ka babha. Kumta ublay ula penyaklat ya ka jingshay na ka jingdum. Ublay ula khot ya ka jingshay ka sni, bay ka jingdum ula khot ka miet. Kumta lawan ka premiet, balabot ka step, shi sni. Bad ublay ula ong, tulong ka sahib neng, hapadeng ki batukan penklat ya ki na ki Kumta ublay ula tau ya ka sahib neng, bala penyaklat ya ki kibala don hapo kasahib neng nagi kiba halor kasahib neng te kralong kumta ublay ula khat beneng ya kasahib neng kumta lawan ka premier bala buat sa ka step kasngi ka baal badu blay ula ong jo ki hakrum ki beneng kinyalum lang si jaka bat jo pau ka ringko te kralong kumta Ublay ula khot ya kata ka ringko ka khendo baya ki ki baya lumlang ula khot ki turyaw ba ublay yo I bakalong ka babha ublay ula ong to ka khendo kan pinmi ki jingthong ki kenja ding ki ba pinmi sambay ba ki ding so ki ba pinmi ki so ki badan sambay hala ka jat ha ka khendo te kla long kumta ka khendo kla pinmi ki jingthong Ikin jading ki bapin mi sembai, kat kum la kajai. Ba ki ding so ki badan usembai, hala kajai. Ba ublay ulai I bakalong ka babha. Kumta lawan ka premier balabot sa ka step kasni ka balay. Ba ublay ulaong, jo kindon ki jingshay ha kasahit beneng, ki ban penyaklat ya kasni na kamit. But I bakin long ki jingkado ya ki ayom. Yaki sni ba yaki snem, but I can long ki jingshay ha ka sahit ki beneng, ban tin shan halor ka kendo. Te kala long kumta, but ublay ula thao yaki utterly ki jingshay ki bakrao, ka jingshay ka bakham krao ban sin shar min sni, ka jingshay ka bakham rit ban sin shar min mien. Ula thao pat saya ki klor, ba ublay ula bo yaki ha ka sahit ki beneng, ban I jingshay ka kendo, ban sin shar halor ka sni, bat halor ka miet, bat ban pinklat ya ka jingshay na ka jingdum. Tiu blay ulay I bakalong ka babha, kumta lawan ka premier, balabot sa ka step, ka sni ka basaw. Bat ublay ulaong, to ki kin boy da ki kinja jing thao ki ba bat to ki sim kin ya hair halor ka kendo, hakeleng ka sahit ki beneng. Kumta ublay ula thao ya ki sen duryaw, ki ba krao, ba kinja ba ba baro, ki ba boy ha ki Hala ka jat, ba ya ki kinja sim baro, ki ba don thap nyang, hala ka jat. Ti ublay ula I bakalong ka babha, ba ublay ula kerku ya ki to nang kha ba to nang roy, to pendap ya ki ha ki duryaw, ba to ki sim ki nang roy halor ka kendo. Kumta lawan ka premier, balabot sa ka step, kasni ka basan. Bad ublay ulaong, to ka kendo kan penmi ikiting tao ba hala ka jat, ki jingri, ki kinja bapar, bad ki marat ka kendo, hala ka jat. Ti kala long kumta, bad ublay ula tao ki marat ka kendo, hala ka jat, ba ki jingri hala ka jat. By kinja bapar halor kendo hala ka jat. Tiu blay ulay I bakalong ka babha.
nang ta ublei ula ong tung nya thau yo ubrio ha ka dur jangi ha ka jinga seriam yini but I can long can rat halor ki dok ha ka duriao but halor ki sim ka sun halor ki jingri but halor ka khndo baro but halor ki kinja ba par baro ki ba par halor ka khndo kum cha ublei ula thau yo ubrio ha ka dur jong u hi ha ka dur ublei ken ula thau yo u shin rang bat kin the ula thau ya ki ba ublei ula kal khu ya ki ba ublei ula ong ha ki tu nang kha ba nong roi tu pen dap ya ka khndo ba tu pen dem ya ka ba tu long kan rat halor ki dok kha ka du riao ba halor ki sim ka sun ba halor ki kinja ba im ba ki halor ka khindo ba ublei ula ong ha khmi nga ai happy ya kinja ding ba ro uba pinni sambai kat ba don hasla khndo ba ro ka we ba yo kinja ding ba ro uba don sambai how so jong u pen sa pen long jing ba me ki ha ki mrat ba ro ha ka khndo ha ki sim ba ro ki ba sun ha ki kinja ba pa ba ro halor ka khndo but ha ki ba don jing em ba ro lin ngala ai u kinja ding jing ngam ba ro ban long jing ba ti kala long kum ta tu blei ula yo I ya ki e baro ba ula thau ba dashisha baro kalong ka ba bha shibun e kum cha la wan ka premier bala bot sakastep kasni ka ba henrio kum cha la pendep na dong shadong ya ki beneng ba ka khndo ba ki jat jing thau baro ti ha kasni ka ba hinyo u blei ula pendep ila ka kam ba ula le ba ula shong that ha kasni ka ba hinyo naka kambaro ba ulale kaktin jong try sa kasis pa sa ka number jingruai ka news pa ndai pusa nyo ndai sa Try and tell my
so ba ni yang Chongin ya duwai Ko play baran bo boro oba im junom me wapla hakasaindur jongki kam jongmi boro to ai begitu ikabamelesis pa kin snow tu bala ka long ka bakrao ka tingtao e ka prathai ha ka pasdang ka bakham krao ka dei ba ha ka ya ka bakhadu laknya yau jingnya paskha jungi u Jesus Christ wa imbasan sia junam la junam so bai show Kajimpuli na kitab Genesis. Hakito kisni, ubleyo latanjo yu Abraham. Badlaong hau, ko Abraham, tiyo lajba. Hangni ngadon, ulaong. Tushim yu kun jongpi, yu kun bamarwe jongpi u isak. Yu ba piit bat kilet syakari moria. Patuterwa yu hangta, kum kajing terwa thang halor wain ki lum ubangan sa kadaw yapi. Kum tau Abraham ulakhi dang step pringa ulate jen yalaki kada jong bat ulayalam yu bat u arngut ki samla shenram bat yu kun jong u isa. Nangta ulakhi dieng na kabenta kajing knya thang bat ulayeng bat u Syaka jaka baublay ulak kedo hau. Hakasni kabalai u Abraham ulak kemit yalaki kemat berlayo iya kata kejaka syajengai ba. Kumta u Abraham ulaong haki semla shenrang jong. Pinang ya apang ni bat kakada. Nga bat ukena ngin yalet syatai syalendan ban mani bat ngin sawan biang syapi. Tiu Abraham ulah syemnya ki dieng na kabenta ka jingknya thang badla penkit yaki hau Isak ukun jong bodlara hakakti ya kading pat katari kumta kilalet lang baro arngun tiu Isak ulaong hau kpa jong u Abraham kupa upat ulathi oi kun jonga bodlaong hakmi kading bat ki dieng thang hei pat de ukun lang brot na kabenta ka jingkinya thang u Abraham ula jubab u bleken unsa ay ukun lang brot na kabenta ka jingkinya thang u kun jonga kumta kilayalet lang baro armon enda kilapoy syakajaka ba ublay ula kedo hau u Abraham ula te kaduan hangta Bot labu bet ya kita kidieng baro halor jongka. Nangta ulak hum yu wasak ukun jong. Bot latia pentia ayu halor kaduan. Halor kita kidieng. Nangta u Abraham ulak kener yalak keti. Bot la syemnya katari ban penyap yu ukun jong. Henry u angel utrai ulak hot yu na beneng. Bot ulaong. Ko Abraham, tiu lathi, hangni ngadon, ulaong. Wat kata kti yu kena lanile yu, na bementa ngatep bapisyak tiang yu blay, haba yu bapimpet nut yu kun jongpi, bat yu kun marwe jongpi nakabenta jonga. Tiu Abraham ulak kemit yalaki kemat borlapet. Barak kami syadian jong ladon uwe ulang berat ubasak ke kireng haten ramdiam. Baru Abraham ulalet berla syem yuk tau lang berat badla terwa yuk kum ujing kenyatang naka haka jaka ukun jong u Abraham ula ai kerteng ya kata ka jaka utrai unsa penbiang kumta don ka jing ong hadu menta menia halor ulung jong utrai ensa penbiang
Tiu angel utrai ulau khat yau Abraham sa sisir na beneng padloong. Daladi hi ngalasmai uong utrai. Namarba pilale yakani pat pim syam la bedno yau kun jongpi. Yau kun marway jongpi. Ngan gurku ya pi da sisha. Bat ngan benroy ya ki kun ki ksiu jongpi. Kat ki klur ka beneng pat kat usyap ubadan harut duriau. Bagi kun ki ksiu jongpi, kinsat kini ya kekerdok ki nongshun jongpi. Bat daki kun ki ksiu jongpi, ki jad benrio baro haka pertai kinsa kerku ya ladi namar ba pilakong u ya kaktian jonga. Kaktian jong terai. Sam bakan real, ka number jengruai ba. Reus ba prabupra. Kajing puli nag kitab Exodus. Hagitu iski utrai lakren o Moses. Balay biya perta siya hukum ya kipai Israel bakinyay nakayaj kaman. Torah sidrong yung ding do jompi patu kaneri lakti halor kaduriyaw patu pya yaka arliam. Kanang bagi pai Israel kinyo yai halor ka kando barikyam lingba kaduriyaw. Ngan penduki kai yakinong Egypt
bakin bot sia yakin na din. But hangta ngan sayo burom halor uparo but baro ki pa jung u ki kalit ma jung u but kinong shong kulai jung u. Kumta kinong Egypt ken satip bang long try abang ayo burom halor uparo halor ki kalit ma jung u but halor kinong shong kulai jung u. Jiu angel jung blai ubala jia khamat ki bai ba Israel ula kala jaka but ula let shedien jumki but u rishot lo ula kala jaka na khamat jumki but ula yang shedien jumki u yang hapadeng ki bai Egypt but ki bai Israel but la don lo but ka jingdom but ka met ka let klem la don bayatur sejan jumnu baro shini u Moses te ulap kner yalak kiti halor keduria u try pat ulap knyat shedien ya keduria dak le er mini ke bajur baro shimi pat ulap pelong i keduria ke kendor kyang bat la pia ar yang yaki tigi pat Israel kila let sepedeng keduria halor ke kendor bar kyang ki pat kila yang kum ke kendro yaki syakamon baca kediang jongki kinong Egypt kila be yaki nadir bat kila bod yaki sepedeng keduria baro ki kulai haro ki kalit ma jongu bat kinong shong kulai jongu they have jing up men step who trying no resort ding but who resort law ula pen ki pa Egypt but ula pen pulmar yaki pa Egypt daka ba pen sakot yaki shalintam ki kalit ma hado bakim lat ya sure kumta kinong Egypt kilaya ang yang in pedno nakmat ki Israel nabaw try uyale nakbenta jongki persya ki Egypt to try long Moses tukner yala kti halor kaduria kramba kaduria kanyo telap kinong Egypt yaki kalit ma jongki bayi kinong shong kulai kumta Moses lakner lakti halor kaduria but kaduria kala toy shalak jaka and mensta but kinong Egypt kila heriap bet shaka but u try ulakendat yaki nong Egypt hapdeng kaduria ki kilawan pai but kila telap yaki kalitma yaki nong shong kulai but yaki pa jong paro ki bala bod yaki sheduria watang way na kiro shimlat henry ki pa Israel kila yad hak kando ko barkhyam lengba kaduria ki ki yang kum kakenro yaki shakaman ba shakadiang jongki kumta u try la plai yaki Israel hakata gasni nakakti jongki nong Egypt but ki Israel kila yaki nong Egypt baki tia yap harut duria teki Israel kila yakakam phala u try la le Persia kinong Egypt hangta ipaipa kila shaptieng you try kila ngai ho try but how shakri jongu Moses te Moses but ipai Israel kila ruai kanik ruai how try ki ngan ruai you try namar la job don bro yo kulai but you nong shong kulai ula bread hapot duria kapten jong try Exodus pakatsan ka number jengwai ka ba Andrew spa arko Andrew amna
dong in ya duai. Go play me ubara ka jingshai jong ka jutang batumai. Menapen pau shenai ka jingmut jong ki kam pala balale hakipor ba men shiwa. Ba komta ka duriau basau kalong ka serngil jong ka pung ba kentang. Baru pai balalait na ka jinglong brau ulong ka serngil jong upai kristan. Tu ai ngi kerpan baya baro ki jai penriu ki bayo e ka hak ki Israel lingba ka jingek an kha arsin lingba ka jingyo benta hau mensim jong mi dau Chris utrai jongi bai show. Kejing pulih na kitab Ezekiel nulis hulupa. Na ketir tu try na keren hanga. Kukhonu beliau dan bau KSL tidak syong hagari lajong. Kila pentingit yaki dah kom bat dah kom le joki. Kom ta nyalat haki ya kejing bitar jonga. Namar ba kesna kebalapan play hagari. Nama ba ki play tau da kebala pentingit ya ka ngalapan saprat ya ki hapreng kijat penrio bat kila syak pen sapra hakeleng geri kan kom jongki bat ki kam jongki lan sapendem ya ki hendai haba kila lek sekejat penrio kat syaba kilek ki penja burom ya kerteng bakho jonga hadu ba ki brio kila ong syapang jongki kini kilong kibriu jong try Henry hide ban mi do na gari jong Henry nga so kuslai na benta kakateng bakho jonga ya gaba KSL kila penja boram hapdeng kijat penriu kat syaba kilai te kumta tu ong KSL kumni ong try play kata kaba ngale kam long na kabenta jompi kuiser Henry na kabenta kerteng bukhu ijonga ya kaba pila penja borom hapdeng kijai penriu kat seba pilai bat ngan shopping san ya kijing khu jong kerteng bakrau jonga ya kaba penja borom hapdeng kijai penriu bat ya kaba pila penja borom hapdeng joki bat kejat penriu kin satip bangalong utrai bu ong utrai uplay haba ong utrai uplay haba da pihi na pensan ya kejing khu jonga hakmat joki na bangala sim ya pi na kejat penriu bangan lang ya pi na barok kari bat nganelam ya pi sekari jong pihi ngan sasundai ya pi da ka bakhuai bat pesak khuai na baro ki jimam khuai jong pi bat na baro ki blai thau jong pi ngan sapen khuai ya pi ko do not ka batmai ngan sa aya pi bat men siem ka batmai ngan sa thep api bagan sabeng no ya ka met jong pi ya ka do not mau bat ngan sa aya pi ya ka do not brio ngan sa thep do men siem jonga api bat ngan sa pek pen rakhi eki an jonga ma pen fikiru pen sumari ki kum jonga pen sashong hagari ke ba ngala ai ki patermen jopi ma kan salong ki pa jonga bat ngalong ublei jopi tien jong trai Isim kasam sama saupungan ke number jeluai ba news ba alulai nyo alai Kumbasnya
Dongin ya duai, ko play, ka borbam jukala, maka jingshai bane junam, to bet isnei ka sakramen bapala, ka bade ka balang, baro ka wei. Batu pentre kam jai, ya ka jingpenim yau penriu, ka ba mila sandur nadu pem jekut. To ai ba, in juplay, na ka jutang ka barim, te mentahi, ikini mombati halo duan an satbe akin teberu na mombati pasca na mombati pasca tebe matang ini mombati halo duan pan pensyai ikini keduan kebatamai ikini keduan kebatamai bai hangni kain kebamangi ingin sairo bat bendon brom yau play dai kan rat kaburam hau play sidong kebangin rawai bai kebor kain kebau jisuhi on samipat na kibayam Kebang mangin sade, hari kupor, bangin setit kibaji, hari kupor bangin ruai kepuram, ngin tit kibaji haying mani kebasapar, bakum juru ngin sa aidhuk, ya kini keduan, bakum juru yau memberi pasca. Isim ke nombor jeluai ke balais pa sau hunrim, lais sau hunrim. Dongin ya duai. Bumi cintu ujung pia kini kepor komen kepara. Jisu balami pat udan beringkat bani. Panik cintu ujung pi jurakam jopi ya kini kepor. Ko play me wapelong yakni kami bakutam bahkan tabada kepuram jangga jimi padu troy to ben ki hakapalang jumi ya kamen sim tingkun bakum ta andala pentemai kamet bakamen sim in laban ai hami kajing sekri gabanela dau troy jangi jisu presukun jumi O bayang basin caring kaban mi, aga jilong kawai jong man simbakui. Way you play, junom la junom. Ni siong mentaban singap naga jutang kabat humay, kaban sim naga sti pawo sa Kikistan, harom kaban mangin sa singap, hadingin sarway kasam sispa katpra.
Kajing puli na kashiti u Paulus bakhu cheki Kristan harum. Ko para yangi baro ki belapen baptis hau Chris Jisu lapen baptis syagjinia chong u. Namar kata da ka baptis ma la tap lang yangi ba u syagjinia bakum ta kumbalapen mi pat ya Chris na kajingia da ka burom ukpa niru ngindup ya hakjing thamai jong kajingim. Naba ladala penia so langingi ba u hakjing yap bakum kajong u tidak shisha an penia so langingi ba u hakjing mi pat bakum kajong u. Nitep baya ubrio barim jingi la sana knalang ba u knang ban pendo no ya kamet bapok bat bangin syate merau syu hakapok. Naba ya utau balayap la pelat nakapok. Tiladan nilayap lang bat Chris nginget bangin sa imru rengkat bat u. Nabangitip ba u Chris yaw balapen mi pat na kajingyap un yap syu kajingyap kamdon bo syu halor jong u. Kajingyap kabaulayap kalong kajingyap du ya kapok. Batang shisin yap hendrai kajingim bau im kalong kajingim ha ublay. Kumta pide benyo ya ladi kibalayap du ya kapok hendrai kibaim ha ublay ha u Chris Jisu. Kaktien jong utray. Shim kasam kaba shispa kakra ka number jengwa kaba praspa katsal ka antikon kaba sal. Oh,
Hagasni ng kong jong katayo. Dang step harap. Kikantay kalalit sa gijinta. Kira artat ikijing slay yubi. Baglapan kre. Bagla shem balapan telun yaw mau na gijinta. Henry habaglar yarum kim shem la shem yakamet. Katba kini lango syapangkane. Hakmi armut kirangba kiblariam nagijain bapernai kilayeng hajan joki. Bad namar bakla syepting bad dem lagakmat syagakendeu. Kita kirangba kilaong haki. Balay piawan yoba im hapdeng kibayap. Umdan hangne Henry ulamipat. Token mo, kumno la yatu api, men baula don hakalilia. Bayo kun brio, deban aitino, hakikti kirupok, ban sasanakna, ban mipan, hagasngi balay. Tegal kan mau ikiktian jomu, ban habagla lep hai nagijingta, kilayatu ikine ke baro, haki khatway ngut, but haki way pat baro. Kadai ka Maria Magdalena, ka Joanna, ka Maria ka Kmiu Jacob, baki way pat ki kantay, ki balaya don ringkat bat ki balaya tu ikane haki apostol. Henry kine kiktien kila pau haki kum ka khanakai, bakim shem langai yaki. Henry Petrus ulayang joy baula mare sagijinta ula dem ula page chapo ula yi tang ki jain linen baula lek haino da ki jinglango ya kabala chia kai gospel jamutrai Kapas ka basuk yabi kohmen ko para bije kini kesingi crown nagi jing lebrom jungi hakapalan Katolik kamde ka Christmas kini boleh kesingi crown hoi ka Christmas kalong kum ka jing lebrom jong ka prathai hakani kejuk ka pemerintah Henry yangi ki khon Kristen Catholic ka Pascha kare ka bakhau tam na kisni khau barok kata gini ka ba mangi jadi man sngotho ha ka jing im jungi kom ki khon Kristen Catholic mar ki breu jungi ting teng ki balon Kristen nim ju ya sngotho ikata ngong ka Christmas kalong bakhau hoi kadai kisni kha jung Jisu andai ka jimi pat jung Jisu pat kam krau susu banyak ke Christmas. Haba ngiladan ketau kecing lah diam nadu meneh ngisdang da kecing kerku ya keding bat ngilayo ya kecing kerku ya mombati Pascha upayeng haga jaga jong diskresi ubadai kecing syai na kecing syai borok ubadai ka jingshai jong ka prathai ba kerpang he udai ka jingshai jonga jongpi ha ka jingim jungi ki khon jongu kada wen ka ba mangi ngilade menne bat ngila ya puson sha ba kumno bi asno ka jing prana Pascha ru ka asno tanat ba kumno ka history ka patayingi nadu ka basdang bat hadu ka bakut Hakaba ukris ukhon utau lur step pamarway ubam ju step ulur step marway ubam ju step baju step ukris ukhon jame uba anda wan pai na kahima jong ka jingyap kama manta Jisu wan pai na ka jingyap rasyat yana ka jingshai bajai jai ha ki benreu ini stonan abaki kentien
na kene ka jing permana paskha la shat yala ka jing shai ba jai jai kama ka jing shai ka ba jai jai ka ba ai jing im yang ai pi but uba im rupa sensyar junam la junam kata kain ka ba dei u Jesus Christ us im jong im u kenra jong ki kenra bang ya snow na ka gospel ka ba snow tenat ka ba mangi ya snow wong kumno balai pia wat yo ba im hapreng ki ba yap dan hangni handai ulami pat kini kentin ki ba ya snow na ki angel tarau ki ong nu arnut ki rangwa ki bala riam na ki jai ba pernai kelayeng hajan jongki kemudian kelayeng hajan kalum jintep ki jai ki ba pernai kemud ki dei ki bawan nau play ki bawan hi nau play tagin ka ba kindiat ka ba mga ngan patay ya ka ei ka ba ublay ulapu kerpang yengi ki kun penreu kaba manging layas ngau na kitab Genesis kaba so each siya ban skam ya kani jing pule na kitab Genesis kaba manging ju pule berbor bat kaba mangi ni yo mat ru ya kani jing pule hakaba mangi pet ya kamarian ni pet ya kamarian ni pet ikilum kiwa ni pet ikitem kidut nanti ni pet iki ding kisi ni pet ya ki jingtung ki jingtap ni pet ya ki mran ki mreng ni pret ya ka sahit beneng ni pet ya ka jingshai ni ya mega kasni ni pet ya ka mit baro kiri ki jing ai ki jungu tikani kitab Genesis ka bayar yang ai pi man pen kemau ya to blai ublai i ki baro ki bawla thau bat kalong ka babhai sipur katahin ka ba mangingi snow itcha ba kumno ba mangingi de pen buram ban yokor ya kamariam ni de ban buram ban yokor ya kamariam na kene kitab ka ba mangingi lai snow ma teng mangingi kon penreu ngira le mon palat ya penjat ya kene kamariam ka ba blai ula ai ula thau da ka chi lai teng mangi ngim se yo ya kamariam ile kat bagi mon ya kene kamariam hoi teng kamariam kadom so si teng pia so ini si kono ma kamariam ka pasut ya kata kerip hoi so snei ke men ki para jungi ki brado ying kisam ko ba si hajar sauspa teli ki ying kato ka eryong klarat yaki hoi ni don bok mang yo le niam hang ni ha chabar hare ha sora baro mit labas ni suslam bet na do lai ring o shatheman ami i ka surakru menen fra James let's tisa mau smai kamlap war ka yeng maneru ma khabi ka yeng mane ma dam lo o ya ka thai sorai par blind w mi ka bar ka surakru kamariam ka dan la ka jong ka benta ka ba mangi ho ni yang ni ngi tingi shit hang ni sathi ba kia klum ba ki jai ma ki khriat uslap jur palat ka thai mau sanam baro ka wei tang dau slap bet kini ki ba u play u ai ha ka ni ka parthai ba kumno kan ka komen ko para we ba play u ongi sha ba mangingin puram ya ka mariam ba dei na kata kadaru aba mu la thau yang ki khod ben riu kom tau play u la thau yu priu ka dur jong u hi ha ka dur play ken u la thau yu shinrang ba kan thai u la thau ya ki tahu apa mengira semua. Kuno kata kat jing jong play yang ini ulah tahu yang ini hak dur jong ui hak bau ai ya ka mensim ke jong hangi banangin im ka jing im ka dai ke jong play kam dai jong dulu teng mangi ni le tat dor yala ka jong ka jing im ni kem nim ken kor yala ka jong ka jing im ba kema kini ka jing im ka dai ka jong play
play wai kata ka jingim hangi ban mangi ngide ban burom ngide ka jingim ngide ban eat ngide ka jingim ban ngide ban ri ban sumar yani ka jingim ka bau play ula ai ba dei nakata ka dau kan ha ka ba u khon pen re ula ya lai ha ka jing pen shoi jong kusoi u priu ula ka ngo ya ka jing pen shoi jong kusoi bo kusoi u pen shoi ya u priu wong ei balai mim kwa ban long play kusoi u kali ya u khon pen re mim kwa ban long play mila bale dara mimon te u priu u kongo ya u kusoi baru play u dap kain da ka chi sosi ba dei na ta ka dap kain u penram ya u kon penreo hadu kata bo mau bo kumnu bo play wa ai ka chim wa ai ki jong ni ka prathai wat la kata ru u priu u kham kongo ya ka mon chu play u kham le ya ka mon chu play na kata kadau kai ni ki preu ni habon ki chige ha ka ni ka prathai hadai mangi ki preu i dan berbor ka jingsuk kat kum ka ba ni asngau na ki kitab Genesis padai na kata kadau kai ha ka ba u play ru o i bo kon benreu pat u kala ka bomot bo play ong kom kai ngan sapa ya ka wei ka tasty bakan sakha yo kon o tau kon kai sa yu right yami koksoi ba sa penim piang yang i ki khon penreu kata kan ke kitab Genesis ka ba mangi le asngo ba dei hang ta kan ka ba u play ru ulakan how Abraham wei na kita kitab Genesis wang ka jingnya jong Abraham ukpa jongi ha ka jingai wa Abraham ru ukpa jongi ukpa jong kecingit dei u Abraham kan u bla yarap sisa ini kumno bane jan berblai wa banle ya kamon jong blai kata ngin ka ba u blai u i hado kata ta yo Abraham namar bare u kongo ya kamon jong blai u le ya kamon jong blai da hakata karong kanu Abraham u yen ha ka jaga jong Jesus Christ hakaba jisu on su kongo ya la kupa but ulayap na kapenta jongi kata kain kaba ka kitab Genesis ka cimpuri ka kaba mangingaso ba kaba lai ba kaba mangingaso na kitab Exodus kumno baru kumjuru upri udang le popi ule ka mon ka jong uhi te upri ru ulasrosi ya kane ka kam kaba upri ule ba ula pensitom sisya kumpara ba upai Israel uyen na kapenta jongi kumno upri ula pensitom lingbao paro haga jinglong temrao ha Egypt henry play Moses ulawan ba Moses play nong yasai na kabanta kipa Israel ba ulaya sai sha wa twai sha wa karpat berbori play ba hakaba ko sha play ulasngap ya ka jingkarpat jong Moses uyen haga jaka jong Jesus Christ ni Jesus Christ uyen haga jaka jong Moses hakaba kumnu upai Israel ulai na kakti ne na kata ka jisha te brau ha uparo ne ka jisha te brau ha kapop ha so Ukraine kata kan ka jingpule ka ba mamangi asngo na ka jingpule ka ba lai nang dapat ngil ho la den pule jingpulai ka ba sau kitab Isaya ka ba kren susu ini syapang uta u jingknya daga jingi bang juga ngan sa sunai ya pa wong trai unong pelai jong pa wo ni siao kren bang ikan pulai kata te nang da ka jing pulai ka pasan ru ka bo isiao wong wan sanga ka mensi to bi kan dup im bangan sayate bat pi ka jutang ka bane junam sutna bang ni jupulai jo isia ka pasan ru ka ba patai satang ta ulai haba mangi le shu mau sa pelai im mengi but kitab jong baru wang kuno to ya chaba phalang ka jingshai jong ka puram trai ni chupria ka par nri so to nak ba kuno ba mangingin nyai perbor ka jingshai lana mangingi le ya ka mon jong play but ka ba nyo ka ba mangingi ya puli kare sapang ngan sa sunright ya pi da ka ba khoi
kaba ngin sakaku hadin kani kajing itu kana ngan sar senrai pi da ka bakun bagas ai pi ka download ka batamai ka baptisma kaba prophet Isa la kran lupa ya tau Jisu layap halo kani puna pitip manin kani ka jing ai ka ba khautam ka ba Jisu ai ngi dei ka balang Catholic menen halo ulum Calvary hakaba ladum ya ka krung jong Jisu na ka krung jong Jisu lami kita ka snam ka ba khaddu ka ba mu bijar ya la ka snam ka ba khaddu bat hakata ka por lami ra ka kani ri ai ka ba khautam ka ba Jisu ai bo ai ya ka balang Catholic useng ya ka balang Catholic lakha ya ka balang Catholic halor ulum Calvary hakba wai ya kita ke hinyutli ki sacrament badai hangta kai hakba ka sacrament ru nata ka ka ba prophet Israel ulakran lupa shua ba anwan ujisu syangkali ka perthai badai na takarau ko humen ko parabye ka ba manginglay snow na ka city Paulus sa kikistan harom kaba snow tanat kani ki jingpli kaba mangi ngidei bari snow tu shushu kum ki kon jong play yang i baro ki ba pen baptist hau Christ Jisu la pen baptist sya ka jingyap jagu ka baptisma ken haba mangi la pensum pensai da ka badau mensim bakoi ngilang ki kon jong play bala pensum mengiru sya ka jingyap jagu nama kata dak baptisma la teplang yangi batu syaka jingyap dah haba mangi la yo ka baptisma la penbit penbiang yangi dau krisi dak ike malang bak sakmen kawan hi nautra Jesus la tabi syaka jingyap ba komta kepala penmipat yo kris na jingyap dak bura mukpa ngirung hidup ya ka jing thamai jong ka jingim katakan haba mangi ngilong ki kon jong play lengba ka baptisma ngilong ki jong Chris ngimde ban ding shu ya no neru nama ngilong ki jong wat la dan ngide ban yapru ngimde ban ding nama ngide ki kon jong ngilong kita ki kon pinong kon bishon ki kon bacanai ki kon bapura ki kon dap senrang dap kantai ki kon ki balajit kerpang dau te ngimde ban ding teng haba mangi poi ha katme jam jiap itiam balai itiam namar ngimlong ki babit ni om hai no bolong ubabit kanu long babit dalam idong sisa ki khon ba i jong Jisu jong play im tu dei benti yang kejiap nabala dala peso langingi batu ha kejiap bakum ke jogu te dasisha on an penyeso langingi batu ha kejing lipat bakum ke jogu te komen ke para biye haba mengi ningkom ngiyap ha ke pop larang imi ki pop ngiyap sisha ke pop isa te mrau ke pop hano ya bangi like ban plap yang ngilak te ki pop kisang uplay wangi ke jingim ke batamai ngilong yang ki kun jogu bakum juru haba mangi le ka por ka mangi le no na ka prathai ha ka brei u khon no engi ngim ju dei bantien nama haba mangi ni yap bar kris nama ukresi on sape mi pat dengi kata ka ri jing thang ka jungi kata ka ri ka thong ba ning kong ha ka jing im ka stan ka jungi ka thong ba mangi ngin yo ka jing im dam jukut ringga berkris kata kali ka thong jungi kom ki khor ke sang katlik manta kali ka sni jingmi pat ka bo Jisu ro mi pat kali kata ka thong ka ba manga ma pi trang ba ko ba si ngin sa mi pat te lara mangi ngiron kata ko ba jingmot im jude ban tieng ya ki ek jong kali ka prathai im jude ban tieng ru yo soi ba te la ka mangi bo persyang ru ban te la ka mangi soi kali ka juk ka ba mentale usdang sisya bante la kamingi bona prenjongi ha ke kiti jong kusoi ujai pe pensoi ngi man ka klemat hengim jure benti ngi le menyele komba ujisu wele
ha kakber Getsemani. Ha kakber Getsemani uksui ulawan pensyoi yu Jisu. Ha tu khalmat u Jisu wang no ko ba. Lara dei kabala soba si simno yakani kakori nanga. Kaya ta kakori kadai kadeng pernah. Kading syastom. Jisu hati khalmat kusud ulawan pensyoi yu Jisu. Bale yakaman jong brio. Am yakaman jong brio kuba. Hanai ka bor jong mensi mukun. Jisu yai tuai. Tara wai ka apostle. Pima si manwai banga tang sipor. Ukot uwe denga ko yang ai pi ko men kapara balong ki brio jong ka tuai. Tuai ko men kapara bije. Hakri kejuk ke mata. Kejuk jong kejing pensyoi. Kejuk jong kejing tenjuk. Kejuk jong kejing ele. Kejuk jong kejing pensyoi ke boksoi uyat pensyoi ni man ke minit bokwa sisa ini pantek lakam dalade. Manginum sya sya ini pengejan boplay tudwai. Puri ketin joplay. Puson yang ketin joplay. Bahkan ketin joplay kan ai jingem jengi. Bakata ka jingan jan jengi, ka jingadai jengi baru play, berkomju bau Jisu kerana gospel jong Yohanes hakal nong bakasan makumno. Pilong ngalong udeng sowan. Pi pilong kita. Kata ka jing I ka bakautam ka bau Jisu wai. Ngalong udeng sowan. Pi pilong kita. Kata ka bau Jisu wang pidon rengkat banga. Lala bias no rengkat banga. Lapi don rengkat banga. Amdan manono balaban pengkalam yapi. Anamdan manono balaban pencot yapi. Namar pidon rengkat banga. Kata kain Jisu balamipat ukren nyingi ha gani kapor. Ai ko men ko para biye ba gani kamir gani kasi kama mangingi yo yang tak jing penim nau try Jisu ubalamipat nakibayam. Memangi siang ilai taki kon balamipat. Kikon jong ka jisha, kikon ki bala light na ka pop kasang, na ka jisha tay mrao jong kusoi. Ngim dai shu banting yano nuru, ini men ong bai Jisu ula mipat, Jisu udai blay jonga, Jisu udai kenrat jonga, udai usim jonga, udai takai uba mangangan yang saki u hadu kapakut kacingim jonga ha kali kapatai. Kita kecing tuai jungi akan kelemman bagi kepat siau tuai Jisu orang yang ai tak kecishai bagi nak soto teli telan soto iu bagi ngam teli ya akan kecing maya jong kecing I kejugu bagi kecing pedim kapoma uwan ai mentah kesi on your own ya Jesus Christ. Rekomen kepada BJ, ipoi menta sakbenta kapalai. Kecilnya niam ya baptisma, ha kebamangi ngin sakerku ya kini ka baptisma, ka kebatemai, kebamangi ngin seyok kata kecingim kebatemai sisa, bangin saketemai ru ya kata kecingkular baptisma kebamangi ngin kalkular ha kesining kong kebamangi iyo ya baptisma. Teman ini yang baru. Ko para bengek bengek, tungi kerpar red ya kejing jong play ukpa wadan bo baro. Bahkan hiar halo kene kecaka baptisma bagi tu baan sakha arsi naka an nyaulang iki bagi kunting ha ukris.
O blame me wala ka bor ka bangim na banyo I. Me pendat ki kam ki bapula. Laki dak kisin jong ka sakramen. Bal ki rukom ki bubun. Mila penkre ya ka ka jintau jong mi. Bahkan penpau ya ka jigi ay jong ka baptisma. Mi uba sim jong mi. Habalas dang ka perthai. Laki halor ki Bahangta ka tahi ka Kandub yo e ka bor. Ban penkoi penkentang. Ko blay mi wala ka jing slay bakraw mala ka daw lupay ka jing ka tamay kanang bana ka jing maya jong ka juhi ko kan wan ka jing kut jong ka pop ka sang ban ka jing stang ka hok ko blay mi wala panya ki khunu Abraham lingba ka duriyaw basaw klam thi ki kijat bakumta ki pai balajit ya ka wala palait na ka jing law mraw hau paro kindup long ka dur jong ki pai bala pin baptis ko blay mi bayaw kun jami la pen baptis daw Yohanes haka jong ka Jordan la pen slay u daw mensi makoy bat kat ba udang sedin halo keding pena la pen mi na ka krung jengu ya ka lam bat ka snam bat hadin ka jimi pa jengu ulau kum me ki senran ke lek to hi kai ki jai ben ri baro da pen baptis ki ka teng jong pa ba jong kun ba jong mensi makoy tok mi mentangi kerpat ya ka khmat jong ka balang jumi wat resgo bhavan pli na ka benta jong ka ya ki tlong jong ka baptisma to ai ba kani ka kan pniang nau mensi makoy ya ka jingi ei jong kun ba morei jong mi ba kom tau briu ya wala thawa ka dur jong mi ba ya wala sat koy na ka jingit barim baro da ka sakramen baptisma unduk long ubabit ban ki biang sya ka jingim jong ki kun bala kha tamai da ka ba mensi makoy to ai ko bor jong mensim jong mi garpa ko try kan hiarling bau kun jami syakani kapung baptisma bakum ta baro kitu ke bala tap baru kris syaka cinyau da baptisma ken mi pat syaka jingim ringkat baru uba emba sencar ringkat ban mi ha ka jinglong ka wei jong mensi makun wei blai junam la junam amen. Kajing pentemai kajing kular baptisma ke pare bi ban tangi mombati biang nang ni mombati baro tang baro ini mombati bani kan ma kajing pentemai kajing kular baptisma ni ban bat yang mombati pasca kajing syai jong kris
hadin gede ke jingkular ke kuaya kan seruai ke tu ke jiruai ngayu I ke Ini seruai ke tu jiruai lai spa lai kulai hadin gede ke jingkular jong ke baptisma ke mangi klindo in sawan pan senrek ye bi ko pai jong play sam le mi bum ti sai sam le ti bat jadi sedin ru sim ni ti sai ai sai ai tu ti sai ti ru te ti sedin ru Somali ai ti sedin baro makin pat lang ti sai baro saya ti sedin ru Ko para bede lingba ke jingmaya pasca latap yengi baru kris hak baptisma nang bangin dupla ban im badu ha ke jing thamai jong ke jing im bakomta menta wala penkut ya ke jing rakhi porlen jongi to ngin pen thamai ke jing kular jong ke baptisma bakoi da ke ba sisin ngilakan ta yau sultan pada ki kam jongu mangakular ban sakri yau blai ha ka balang katlik bakoi kajupa jopi ngalong na kentai. Pi kentai je kapop banduk im ha kejing laidu jengki ku nu play. Pi kentai je kejing kular thala jong kejing sniu. Bakumta kapop kan om sensya repi. Pi kentai je usuitan ukpa barus im jong kapop. Ngangai. Pi ngai hau play ukpa dan bo bro. Unang tau jong kapeneng berka pertai. Pingai hau Jesus Christ ukun pamarway jong utrai jongi yabla khana kamaria thaisti ubla syayak bala tep yu ulami pat na kibayak bau syong kamon jong kupa pingai hau mensi mukui ha ka balang katlik bukui ha ka jing slok kriu kui ha ka jing ma begi pop ha ka jimi pat kado pada ka jing imbam jukut baru play baran bo baro ukpa jong tra jingi Jesus Christ wala pen kha thamai ngi de ka bado mensi makoi wala bala ai hangi ya ka jingma begi pop jingi on ri ngi de ka jingi e jungu na ka benta ka jing imbam jukun how Christ Jesus utrai jingi amen mangi klindo in sawan ban senrai de ka Belakar ku ke baptisma ke pasca batmai maka kuai ngai iya ke betul. Lai spa lai kulai. Lai
benda idan kacing duai geringui. Later kan hagring si crown. Kawang mehi mila ai kacingim kawatamai. Kawang mehi mila job ya kapop kasang. Yok so Ukraine. Kawang mehi mila mipat na kibayap. Mila long mendau kenrat usim jong kisim. O play jong ki play baro. Dah kapor pemaya kawang mehi mila mipat di bawah play kupa. Dia menda ko try Jesu midan siapa kerja kawang minang esai nak kebenda jengi hau play kupa. Tengi ko awan pensengam ame ya kita kecingdon kam jong kepalang sabensar bagi jong ni kebedan yo benda hakni kemas pekmi pasca. Kajubab jong pi kalong ni kerpat aleluya. Ni kerpat aleluya. Naga benta upaba pu jangi ubishop jangi kilingdo bat ki catechist baka jingkemen jong utrai bala mipan kandon marabor bat ki habaki tray ban priang ya ka gospel ni kerpat yami ku try aleluya. Ni kerpat yami ku try aleluya. Naga benta kani karampe kristan jangi ba endala kether ya kapop do ka jinga e jangi markelyam kanya lam yang ni sya ka jinga kamen langru baro shilenter ka jingem jangi ni kerpat yami ku try aleluya. Ni kerpat yami ku try aleluya. Naga benta iway pa iway nangi mangindub laban job tiyaw ya kapop man kasngi naga benta gitu ki bayo baptisma menta kamit hagabalang kaleng kapertay makindub yay ni bat ukres baro shilenter chingem ni kerpa yami ko try aleluya. Ni kerpa yami ko try aleluya. Naga benta ki priyo baro ki bampat itu ya ukres ba utray untuk pen itu ya dede haki kat pa ya lam ka jing e jong u ni kerpa yami ko try aleluya. Ni kerpa yami ko try aleluya. Naga benta jong ni baro ki bayadan ha ka jing pet miet paskha ba endala yo i da ka jingen ya utray balamipat ha ka ni ka miet pakut ngindup la baro banjo i ha ka buram papernai ha beneng ha bangiru in salong kumau ni kerpa yami ko try aleluya. Ni kerpa yami ko try aleluya. Akan dikapor ng ituway ro na flag provincial jungi lawan mentuway kini kemas pokhuy pula nak kerpu kadoi i bujung semua bahan baro menang dalam teng jingkoi jingkia akan mereka sien ikat pali mereka try aleluya. Ikat pali mereka try aleluya. Ituway namta babu katekis babu Steve Mukhem hagi jingdak Arab host nam kumu babu katekis latray hagi nak parish Oblay na kerku kerdo na ay kabor kicing klain lo jungi man kerku kerdo ro ya kibahi na sembaro kini gikuan giti manang danang ker manang semasuk ker manang la man tray aga prisawai ke jungu kum katkis aga ni parish ke jungi ngi kat pot ya me go try Idwai nam da ka jisu ka partai kerbang ke Ukraine kawan menen kitap ya gitu kepala baca peniap ikut kemas funeral kawan maki idon menen idua nam tak itu badu ya kecingim haki tama baper kepertai oblay sisya ona ki kecing tai bam jekun o jisu hi ula job ya kecing ya bawla mipat menta unsa penmimpat iki da kawan maki pediang ki haki ma kecung Idwai siya nam taki nong ilam kijongi pagindon kita ka mensim jong kacing i ka mensim jong kacing sup ka mensim jong kacing kemen pamangi siya baro aga perthai indon berbo ta kacing kemen kabau jisu wan ram ta kasi ha kacing par kacu ni kerpa demi kutrai aleluya. Ni kerpa demi kutrai aleluya. Idwai jajar si por kacing temu oper ka pamangi dan ha ni kapor.
Ipa ni kini baro limba Chris utrai jongi kacing terua. Lai spa pra Andrew. Lai pra Andrew. Magana kecingnya janga berjampi kan lang berpriangun kemaru beri kuparan baro. To priangi kerpa ko try ya ki jing duai jang ki pai jang mi
lam ke jin terwaknya ba kita ke balas dang na ke jing maya paska ken la da ke bo jumi banyala mingi cha jing pen kia bam jukun dau kresu trai jongi u trai undan rengkat barbi Kadai ti jengi bagi jing penem ya hangi Amon laga po banya roy mi kukenran And break ham tam ha kani kamin In Europe and dan buram susu yami Abayau kresu kunang berat paska jongi laknya Mau kenyulang kunang berat basisya Obakin noi kipop ka petai Dag baya pula job dia keciap jongi Badag pamipad ula peniop yang hangi ya kacingim Nama kata Abala damya dag jingmen paska Mana kari mana kacai penriu Karisa dag jingmen Barwar ki bor beneng ringka bikikin honangil Kirwai langi kecirwai baklem ko jaga buram jami Kadbaki ya pen benar Lai spa kendai pun riu, lai kendai riu. Makata kukpa baisnai e Limbau jisu kresu kun jumi trai jungi Ni duwai berker parvet Bamen pediang Bamen kerku kerdo Ya kini ki jin ai Kini ki jin terwa Kini ki jin kinya bakui Baklam betingit Kibangi terwa hami Ningkong e nagbanta ka barang Katolik bakui jumi Tos ngau bhaban ahaka Ya ka jingsuk Tosharai tu pentuli batu sensiada ka habaro situlup ka pertai ringkat bu syakri jemi u Francis ukpa buku jengi u Victor lingdo u Archbishop jengi bagi tu ki bat ye ka jing sisya bagi ba ai pateng ye ka jingai Catholic bat apostolic token ma kutrai ya ki syakri jemi ke baterwa ka rawang ni ka formas pada baro ke bailum nang hang ni
kiba metip ya ke jingai ba ke jingre blai jongki ngitrwa hame na ka banta jongki ya kene ke jingknya yaro wan makiru ki terwa ya ka hame na ka banta yalade bat na ka banta kiba hayeng asam jongki baro na ka banta ka jingsu spa jong ka mensim jongki ka jingkermen bakin koikin kia bakin subkin sngai baki pendak la ka jingkular hame ublai bam jukut uba im berba shisha da kabaya selok bat kapalang salunsar ngikan mau buram kerpang ya kamaria badan buram kataisti junam kakmi jong blai bo trai jongi uji sukris da kabaya selok bat kapalang salunsar barbarki buram meka mit bakentang tam baka jimi pat jong trai jongi uji sukris baka hakado ikan mau buram kamtam ya kamaria badan buram kapataisti junam kakmi jong blai bo trai jongi uji sukris Maria Joseph bukui ukurim jong kataisti ya apostle bukimati bukui jumi u Petrus bau Paulus u Andreas u Jacob u Yohanes u Thomas u Jacob u Philip u Bartholomeus u Matthias u Simon bau Judas Thaddeus u Linus u Cletus u Clement u Sictus u Cornelius u Cyprian Laurentius u Chrysogonus u Yohanes baru Paulus u Cosmos bau Damian berbawa kiri ku jongmi lagi jingdawa bagi jingdawa jongki doai bagi eke baro an kersyaningi da kejingirap payada jongmi nama kata ko trai ngi kerpa jemi bamen priang sobha hang nangi kisakri jongmi manaka ying kesam jongmi baro kawai ya kene ke jingknya ke bangi terwa hame na benda kituru ki bamelas ngobha banai ke jingkha tumai da ka badau mensi mbakoi to penya ikik sngi jungi ke jingsuk jumi to koman pelai ngi na ke jingjot bang jukot ban yolang ngi lame ken hon jong ki balaji jumi ngi kerpa di me ko plei kenrat Bamen sungabha ban kerku ban kubur ban menjur na dong sadong ya kini kecing terwa kenya penlong ya ka kabakan jaman si merkaba priang hun bakan duk lalong yangi kamet bakas nam jungkun baik jumi utra jungi puji supres hakasngi shua ban sha shitom ula shim yukpu hakikti wakhu badan boram jungu dagabak mi tikmat shabneng Shami ko blai kwa ban bor tam ju dakawa aingu yami la dwai kerku la dia ayu bola ayu halagi senran dakawa ong to shim batu bam na kani pi baro namar kani kalong kamet chunga yakaba nit na kabenta jungpi ha kaju karkam andalalai bam ula shim kane ka kuri bakodor halaki kti bakoi badan buram badagwa aingu biang yemi ula dwai karku ula aika halaki senran da kabahong to shim batu di na kane pi baro namar kani kalong ka kuri jonggas nam jonga jong ka jutang batamai betbem jukot yakaba an benmi na kabanta jongpi bana kabanta ki babun ya kaban ma yagi pom to le yakani ban ken ma yanga Kajing maya jang kajing kata sin bagi bagi ni uku bagi di naga di kakuri ikan naga jiap jogi kotra
pa da kan mau buram ya ke jing sha si tam bakui ya ke jing mi pat na ke jing yap pada ke jing ki wadan buram sabneng jom Chris ukun jome utrai jongi na ki jin ai ki ba mela ai hangi mangi ki sakri jome baki paaj bakhu jome ngi terwa ka buram bakra jome ya jin knya batlam u jin knya bakhu u jin knya baklam to priya ukpu bakhu jong ka jing embam jukot barka khuri jong ka jing penem bam jukot Dos go bhavan kmi yaki nakak mat bajam nut berbasbun watu priang yaki kombam la hun man priang yaki jin ai jong shakri bahak jome abel ya ka jingknya Abraham ukpa jongi ha ka jingai badia ka jing terwa ulindo orang ba jome umelki sedek u jingknya ubakun u jingknya ubatlam da ka bas ngauret ni kerpa jemi ko blai baran bo baro pan betha baya kini ke jintrwa anra da kikti jong ke angel baku jumi sya keduan jumi sejrong hakmat ke buram blai jumi bamangi baro ke baya bam yasip ya kemet bagasna baku tam jong kun jumi da ke bayo benta na kani keduan kerupat ngendap da baro ke jingai ba ke jingkerku ba kin jabneng to kan maru ko try ki shakri jumi balalai no haswa jumi yabla shon shab da kadak jingai bad bayot ya ka jing so yakine ko try bari ki to baro ki bayot ya ho pres ngigar pat bamen ai ka jaka jong ka jing tengan ka jing shai bad ka jing so yangiro kinang pop ki shakri jumi ki bakal men ha ki jing snai bakan rai jumi Dos no haban ai ban talam hagin yaslok jog apostol baki martir boku jami lamba Yohanes nang pen baptis u Stefan u Matias u Barnabas matbaro kru ku jami ngikar pat yame bamen sha ingi bandan lambat ki da patheu yikijing dawa Henry da pa ai yakijing map e jami Thou try jing Jesus Christ Da uba halaga sngi ko try met how ikne ki babha me pen khu yiki me ai jingem yaki me kar khu kar do yaki bane ice bun yaki hangi Dahu lambadu badahu Kanang mi brave pardon bor Aga chilang kawai jong men sim bakui Bara kaburam bakachiro Junam la junom Kumbala kumida unong penem Pakumbalay kaingida kaktin play Nginut panruay Urajang ilbamne Anong kawakuy kagerteng zomi Angwan kahiman zomi Anong kaman zomi Nang bara ka jing rap ka jing snai chumi ngin lai bar bona ka pop ka nyo jing da nang jin ja baro God bang la kmin an ti ka jing kremen bukui ba jing wan pa jong nang panem jangi o Jesus Christ
Jesus Christ milang ka apostle jumni ka jing sung nga I happy ka jing sung changa nga happy wat pe ki pop ki sang chungi han rai ka jing jang ka balang chungi para ka jing suwon jumni to ai ka jing sung we jing tli ka we ka kum ka man jumni mami we mar basan shar junam la junam Ajeng sugu try kandan berbor rengkat babi tu yang terwai kedap kecing su kecing yin iwei hai wei pan Isim ke selab al-Pupra, selab al-Pupra. Hak mi you try Jesus Christ. Ukun lang brad jong blay wakin no ki pop jong ka pratay. Sok mangi blakot sa kajing kawai jong kun lang brad. Kalpaan ki volunteer sebagai manusia keman menyalami sister. Kumbangan berthaman ka, kumbangan berthaman ka pos sebagai yang ni komien na kajing rublay, kajing le rublay na ruga jakasong hadu benawan sani. Tentang itu ibadan hakadiam Katolik kelaban tiang yang ni sadamen kiwipat kelaban dua charger halaman siu. Isim ke nombor jeluat bakandai pun reu. Try
chim ka number ba as ba khat sao ar iwe sao Isngo yo play pala yo yang yo kene ka kominian bakhuai kene ka mi paskha ada kene ka por ni ai mu ai dam yo play nakta ki jingkar khu kar do ki bala ai hangi
lembaga kenyaga kriam yang fra provincial fra Paul laai kini kalat kelenti bat laai kini kapor kejung kapakordor kejungi ban terwai kini kenyaga kriam nam tai jungi yang dwai boleh nak kerku kedoi ngai kublai pada ngu ya babu katkis kejingdap at house nam kumu babu katkis babu Steve Mukhen au blai nan thesai kejing kerku halur jungi baking sambaro ngai kejing snungu badai kublai kat kejing dwai nam tak sistar baro belapan baik penbit penbiang ya keduan kedupan hamne pada podium bat yaki kuan samla lerab na koi ka por nam ta kini program prepare kumjuro ya u pai duat mau khiu jenis secretary jang PPC bakentiu assistant jang PPC bat ya kirang ba kibala ruai bat aingu yau play lamba kini kijing ruai kijing tem pada lam nakirang ba kijungi aingu yau play bat ruai ru nak benta baro belashi benta hakir kam apher bat penkre na benta kini kesmiat jing khawai paskha jong kini ke yugris pukhui nadu ki nong pule ki kenaduan badebet bapai bakni tuan ada baro gitu masih menta hakir kam berper ban penbet penbiang ya kejing yai bai jong kane kejing laniam kejungi baje phi ikun mensem baro kebalan sementa hakane ke yukris pokoi lampak ublai nakar khu kada ya phi bali ke yang kesam hi baro kowe nak benta kini kinong lepha baro hakir kam berper nyai kamu kadam yo blete kenruan dak biang ngis nongo yame ke Jisu ngiro yame ke Jisu nyai kublai yame ke Jisu nyai nam yame ke Jisu kublai shibun ke Jisu Yau Kristu langrat pasca jungi laknya namargata tungin kawai dau ku klem tiat jang ka jingsija bar ka jingsisya haleluya tungin ya duai tote hangi ko try yau mensim jang ka jingi jumi bah ka jing sebun jumi jupulong kawai ha ka mensim berka danun ya kitu ikiba melapsa pura daki sakramen pasca dau Kristu try jongi o try undan rengkat bapi dan kerti menyo kecing ku jong play ke jubau jong pi kalong amen o play badan bo boro on kerku yapi Engba kene kasi krau pasca barha ka jing snei jungu ondai pi na boro ki jing tambo jang kapo Patu to blapen pai biang ye pi cha ka jing im bam jikun ha ka jing mi pa jong kun bla khamar wei jungu on panda pi da ka pai nong jang ka jing bam yap shu Menta bagi ski jong kajing sashi jom jong try kelapoi cha kabakun to ai ba mapi ki baraki ya kajing men jong kasingi krau pasca pen poi da kajing rabu kres pada kajing men na kamen sim sha ki to kasingi kawai baraki ha kajing men juno Baru play badan bo bro kerku yapi ukpa baru kun baru men simbaku Kelai su
Kamas kalawai, Alleluia, Alleluia. Sin ke pasca besuk di para rampai, para paro kirim yang mangni kita berserak. Pada api kepa jong play hakani ke Paris dong temai, play sia nang kerku kedua api paro. Nang doai kapang, pangannya doai nang uta jopi. Sim ke nombor jaguai ke kendai puar. Peku simba kraumi, Alleluia. Amen, river, told me, Go Maria Mira Kristan, Go Joseph Bakoy, Go Angel Matkiri Koy Paro Jang Oblay, Aga Gatay
Lashai no stem dan step consider kam mas okui pada kapor sipo waji kenja lumlang ang ne podium pada kapor sipo steng Archbishop Victor Lindo swan ai kamas okui hak ba consider kamasispa like pemur ki kun kikti kijongi yang kekomenian ba nengkom kapor ar waji consider kijing manisa kaman pada ar steng kajing syat paska lakon lawelang jabaro pada simenta gini program pada Khasi kapas kabasuk lakman pada tinggal ku jong play yapi iway play sibon lesok tiasok